Kamram ukpa ka yang taman penpiang ke jing don kam ketak labiang mo Bantai ke yang kesem Kam na dek baka dek do senam jonga Ndre ngala bantai ka Tang da ka jing Pikam in ya kaspa ba pikamai ban yang abad ya imeru Film kasi kaba atip kerteng kapap kala penbena patba bansa penina habiju cinema Shillong nado ka hinyau terek mentau benai aja apuar man kasi hado kalai terek an peni sosinya kene ka film ya kan ne ka film kapap la be bisa do ba bante sokme ba la penbet penpha do samla kitinar nongrom badru ya ka khana jo ka film la tho do ba ropeng laurinyang but ya ki music video la rai da u nong rai ba pa ba ram suchang Kiting sya papa khmat ki bal asyam benta ki long u pelaj miti ripan ki baju teb ya u kumusa u miki lingdo ki ba nakakan hon jau doter ki puran ki long ka sherilen khongwar ka jer original lamo ka de benta milim ngap u khna evensius kharsopra batkwe kwe ki nang asyam benta Ni mempati baret betu be jing syai ka cakap badum Kata ka dek jing im jong pi Kat pa kajing babi kampat wan hangi nginom song thu ila kajing sorong Ngam kwa bandi ya kalong rinjeng hasni kecing babi Ushin rang ubalabi yang pura kerda Kumapi nas ngobha bapin wana kecing imjonga Dul jemot bai pale Kumpingam shem haka neka perthai Kerdop jing ik piwan banti tang ya pi narai ban i Tika jingwan jungi hangni kalong ba ngikwa ban pentip syafi ki pai ba kadon koi ke film khasi ke ba ai terteng kapap ke ba ngin sa pen pai ba no apo biju cinema hall nadu ka nyu trik ter hadu ka khatlai trik jong mata banai janauri arajar arpu ar ti kiat hakbedi berkini ke film kini ke film ngelashna nadu kusnam arajar khat khandai Henry namar kajing pendik jong kene klam nim sem lala ban penpoy ka ko mangimut den re hakni kenti ke pamantang ngila yo ban pedi po biju cinema hall hak video kene ke film ngila pen i lah bon tli ki jaka wala dang pedi yo po cinema ngila de pen i siki po bon bai ki jaka po ke rilum khasi jan tiai bro ko wei tke ke bang sultanat ban yathu ngi ka long ba ke film ke pap kat kum ki post ki bang ngila de pen post YouTube sa Facebook, sa klik social media, hakabang yo ya ka feedback dan ki comments na ki padba ki ong baka film ka itanat. Tinga dala di ngamla ban ai certificate baka film ka itanat. Henry lingba kini ki comments ba kini ki padba ki balada ban page sa kiwi pergi jaka ki UI baka itanat. Tinga ngits kamera ba pi ki padba ki ban swan page ya kini ka film. Pinamhun da ka ban supet ya kata kajing itanat ka ba UI sa ki social media lani da ka ba yathu ki parlok jong pi ngait ma pi ki pat ba pin sawan ban sakhi ban pet ya kajing itanat jong kani ka film ya ka film ka pap ngin sa pen I haki saushu ka shu ka banangkong ka de por khat wish teng man step ka shu ka ba ar ka de ar baje janmir ka shu ka balai ka de saushi teng janmir bat ka shu ka ba saw ka de nyu baje janmir ngalayo ki comments hakini ki singar singi baladap nama bakadon kajing penbana kaliang jong ka sarkar bana duka santrik jong mentau bana Januari kandon ka curfew miet bat hakabedi bat kajing yak odd event tebun ki pat ba le se ki sung thu bakla bi ki ong ka de lockdown re ngan pensai ni ba kam de ka lockdown ka de tang kajing bomsha ki kwa tang ban penduna breu hakabaki shab ban yak odd event tenrei hakabedi hi bat lockdown kanum dan kanum lockdown tinga kerpat fi pat ba bakin sungha banwan ban ajing kersan nak bentak ni ke film ngala ngathok script bu mangahi de how detail hak bedi ni ke film ya ke film la thok story di ba roping laurinian bala produce ya ke film da ba banti sau keme larwai la penbiang penbit di jing rwai di ba ram suciang di ba barok ki pad ba jong kasih kitip di norwai ba pau ba ti kinong shimenta ba khmat du hak ni ke film ki kenthop di ba pelaj ni tri pon budan sekalian kadiang jonga iba barok kipat ba kitip ku musam ha ka film da thelud ti main actress di Sherilyn Khongwar budan sekalian kamon ti idon ru original lamo di bentalang melim ngap nang ta kiwi de kum miki i ba jukot it ba jelau ibede na grup ki jelau dotir nang ta Ivansius Kharsopra kidan kiwi pat kiba ngamla banjer kerteng tengin ta kilau yang pekin sai iki jong ka film kapap hoi ladang itang singap ha ong kapap kamut kala de ai ke bakrau
la ban ong ka kham khrau ban ya ka pop hadien bing la le ka pop ka sakalong ka pop te henrei bangan batai no ke ka ba ka pop ka badan ha ka film ngamdei bangaban batai te henrei dei tang kita ki briu lene ubriu lene ka briu ki bale ka pop ki sung thu khambha te wan ma phi kan ban pet ka ni ka film manu bale ya ka ta ka pop khendiat ha ka be de ka film ka pop hot ka long challenge bhai yang asimet namar babale ki kentien ki bala keren ha film ka pop kim long shoot ki basap ai but msam la keren shui ki kentien ki balong ngimju kham yo sngo sha kha lenti singken la ne hakinu kinu ki chaka bangi sha keren pat ba ngimju kham yo sngo te henrei ya kata omde hi damanga ngong henrei ki pat ba hi ki bala we ka film but nadu ki trailer ki bang la da thap hai tu bro ki yo sngo ki kentien ki ba kham shong khia but ki ba kham pher ne ki we but ki jat kitien te shibun pinyo ki kentien ki ba phimju asngo bat pinyo ki kentien ki ba dan jimut ha ka ni ka film jing hi ha ka be de ka film jing sisa ngan sedang na du basdang ya ka film ka pap hi ngalamut ban shoot na du snam arajar arphau ngaladon ka plan na du ka snam arajar khat khandai ha banai shi phau ngaladon ka jing angnut ban tho script ten re empat don kata ka plan ka jimut ka bangun ongan khot aktor ino actress ino ten re khendiat si kereng kai hang ne namar ngaladep ban tho script hadu benai ba ar jong senam arjar arphau te kawan na lockdown lamut ban shoot poi shu sei ru te la shu shong hieng te la shu le kai melen dei game mo tu ang ni ni tu iba sam dei lumba ka PUBG light lang ting ting smu shutia henrei shirukom ka game ni le kai ka long penpan ka ai ka ba smutanat te ngale ngadang perkhat mo kat isam mo aktor laslen ngim ji issue ki film te ngam da khamil ti hi ba la dang ong ru satre henrei hadin mangalaya keren bat i na kata ka jingmut jangan keren kai habukut ka kalalong penban ka basisha hadu ini kisni kalong sisa ka job ya ka film ka pap ni sedang ban shoot di house nam arhajar arphau ha banai ba khandai namar ba lapendik palat ka klam ka jing kalong ha ka por ni shoot ka film namar ha ka por ni shoot banai ba khatway ni dah yat odd event te ka shitong bayangi nadu ha ka bai dei berkalit kawan ka shitong bah sakaway ting ki location ki bangi kwa ki street bah kadi katahi ka ba kajing sistem te location banga shoot yo ka film ka pap hi ka khandai ko percent kadi si thai sora ka babun hi kadi be po isma po silong kum hamau pat akan ton masar nang takidan hi si thai west ru ki music video ini shoot si thai west ke jinglot ya ka film ni lalut bun hi namar ba mo kumba phi pitep kinong simenta ki la de hi ki ba kham ye thu ki we pat maximum kum ta hi lut si phau ye sepulak ya ka tiket apa biju cinema hall mentaki 8 kilo ke bai tiket ke balcony ke arspa di sapok pat kidi basis pa san phau basis pa kowe ngakwa ba kipai ba kin kersan biang ini kumba kiju kersan haki por menchua nado ki film de thalut bad hado gune ke film ke pap ke ba ngin pedi pai ba ha ga nyau trik ma biju cinema nga kerpat pai ba bakin kersan bakin rap yang ini bagi nang la ban kiu sikmat akne ka kam ak film bat hagino gino gi kam ro wat yangi yanga bat ya baro gi kinong ak film ne kinong sna film ngakwa ba ki ro kin ya don kalang bat ni ban kersalang bat ni baga kam jongi kana ya sikmat bat skobero ngakwa banai kuble e bakit ba ila khot yanga ban ak yene ka film ka pap ma te ngasu kemana ba skobero kadai ka film kasi ba nga nang kong dia hagajeng sngau jonga film kasi nga dei prar nga dang sngau jinjar hi ban kren kasi ai ban mo tang balang ba kajeng yarap jongi bakit te ngala dep ye gani ka film ban shooting ai into dia bat kene ka film ro kalong ka film ga ba compare ne ki dialog dang bon ki dialog ki ba kham jinjar bhate na ki film kasi bol ser nga sai pe kum to kilong kham ban kena ma tangkata hi tengah kwa yang dipai ba bakin kersan ini bakin yarap yangi bakin nang la banyak sekali hakne ka film kap tam te ngala long kum rukai ma long rukai namar ba hagajing in senrang long kum to si phang yakin thei kum wen lord badon kon ti long kum ta ken ba nyau ko ri kon ti le ne kalok ne ke ma
le kade